te dei ba phi leh ïa la. Ban dei bichar ki bru. Kata ruh excise khoi. U chu dei ma u tu malik diary, ter ban dei ma malik diary. Kei ma ba thei chrang lar lu na lar. Chim ma kane ka sna kti, respect ki bru. Chim, leh ora. Ano sna kti nga hano. Ka klet ha ïing. La klet ha ïing di ai samla la ra trai. Kana klet ha ïing u sna kti. Chura wa da di sum ha du. Ha um ya ma wat pynhap ïa phi. To mat si ïa nga. Dia ko ha ba phi ngeit te. Ngan ngeit la sa lem na la de. Haba phi la pynji de. Da ding pynji ring la bun ngeit chi. Dia de chana. O ka leh sure chi. Wan ok la khei man di wan. Bot ïa nga. Map se bang ïa nga, map se. Map la sa ka ïa lat. Nga khlem dei ri u blom phi. Phi ngeit te. Khei ma di pan map ïa ta u khon mamang phi ne. Ong map map map. Di kam blom tu nga khlem dei ri blom phi. Chu. Map kumno te ngeit ta bym dei ei. Da la su khong la tha nga ta ding chu.